Ngai ku play e pi wei ha ka kerteng ka mathiang tam u Jesu Christ balong nong pen em jongi. Ka tien jong play ka bang kwa ban wan ra ha ka ne ka step ka long na ki kam ki apostle ka nong ka balai ka khot ka ban rio. Henry u Petros ula ong ka rupa ber ka ksiar ngam don. Henry ya ka bangadon nga ai ha me ha ka kerteng u Jesu Christ u bananas red do ya. Kani kadi ka tien ka jong play ka ba kat bau Petros bau Yohanes kidang lej ban kiu shaka temple ban duai ha ka por jan miet ong ka tien jong play ka bukidang ya ki yo iyo breu ba ko na du ka po jong ka kmi ka Bible ka ong bau new breu la de ko kumba sau pos nam palat la rangin pe ha ka nong ka ba sau jong ka ne ka chui ka kitab o neu breu udon ha preng jong ka jing jar preng jong ka jing kordet wat ban wan hi ha ka ne ka khrdop ka ba khot ba itanar ru umla ban wan hi la jubo ya u da ki wei pat man la ka singi sha ka ne ka khrdop but udon ha ka ne ka khrdop kata ka long ba un shukrong but ban up ya ka jing ai isn a na ki babon ki breu de kat bau Petros u Yohanes kila yo i ya u ka Bible ka ong kila khmi shan but uneu breu kapor ka bau Petros u Yohanes ki pech u udang khmi lenti bakiru kidon ban IAA la de ban ajing isn a ya u Henry u Petros uang yakini ki kentien ki bangala pule uang bakak siar la ni ka rupa ngamdan Henry kai ka bang adon ngan ai hame kata ka long ka kerteng u Jesu Christ u banana seret parlok ba ye ka ka bang yo i na kani ka jingja kolong hadien ba u Petros ula ai ka kerteng ka jong Jesu ha ka jing em jong leu breu ula hukum ya kani ka jingpang bakan kenria ha kerteng ka jong Jesu bat nadu kata ka klip mat hi ka Bible ka thu yangi bagi kejat bagi mat sola jong neu breu kila nang kila klan bat ka Bible ka yathu yangi baula yang joj ula rensiet bat ula rung shaka temple bani aro yo trai ngayo i hang ne baka kerteng ka jong u Jesu ka kham kordor ya ka ksiar lani ya ka rupa ngamut dor ho oi le se u Petros udon ya ka ksiar udon ni ka rupa Henry usngo thu balada u ai ya ka ksiar lani ka rupa lani ka pisa shaune u berko kata kanumla ban yarap ya ka jingdeko ka jong une u breu kata kanumla ban pelaj ya une u breu na ka jingpang ha ka met pada ka ju krukom ka jingpang ha ka men siam belai bengi ong baka kerteng ka jong Jesu ka kham ko dor siar la ne ka rupa kadau kalong baka kerteng ka jong Jesu kala ban sius pa ya ka met ka jongi kala ban sius pa ya ka men siam ka jongi kala ban penkhia ya ka met ka jongi kala ban penkhia ya ka men siam ka jongi nakata kadau nio i hang ne ba onda ha ba une ubreu ula yo ya ka jing penkhia ha ka kerteng ka jong Jesu ka basngo tanat kalong ka Bible ka yathu yangi ba ula rensiet uda yaj uda rensiet bat uda ya ro ya ublay ula rong shakane ka temple namar kat kum ka rukom jung ki jiu ubreu ubadko ubreu uba matla ubreu ubadon jing duna ha ka khot met la ne mi tam ki khot met la dagin pulina ka kitab Leviticus ki thu yangi bakimla ban rong shaka temple la ngin mudur ka jing em ka jong neu breu la sau pos nam palat sau pos nam sim la yo ban rong shaka temple hande ka klip mat ka bo la yo ching pen khia nganget bo la yo ching pen khia ya ka mat u la yo ching pen khia ru ya ka men sim la dau yo tang ka mat le se unjin dalam mare segi ba iet ba thon segi ba hieng ba sam unjin dalam mare pat bat le sngo bhai la ka jong ka jing em ka perthai Henry baka kerteng ka jong Jesu ka pen khia om tang ka met ka jong u Henry ka men siam ru na ta ka dau ka pen long yo u ba un thrang un sliang ban ren siet
bat ban yaj bat ban rung ru syakata ke temple bat ban yaro ya utrai ke e ke bang akwa ban kentu ha kane ke klip mat jo kane ke jan mien kalong tu tep ba ujisu ukham kodor ya kesiar lane ke rupa kamper ladang im don kesiar lani ladang im don rupa ladang im don kerdan ladang im don ying pakidulan ladang im don kita ki material blessing hagane ke perthai andre ladang i don ya ukris udap biang ka jing em ka jongi ublay kerku kane kalong ka tien ka jong blay ka bang kwa banwan ra ha kane ka step amen.